U bnai Jymmang u dei u bnai ha kaba ka Balang Katholik ka pyndon burom ïa ka Maria Theisotti, ka kmie jong U Trai Jisu. Ha une u bnai la pynlong ha baroh ki balang shnong bad ki kyntoit balang ïa ka jingduwai ïa u Rosary Bakhuid man ka sngi ha man la ki thliew ïing jong ki para bangeit, da kaba ïalum lang khrui ban ïashim bynta lang. Bad hashwa ban kut jong u bnai la pynlong pat ïa ka Mass Bakhuid kaba kyrpang ha man la ki balang shnong bad ki CMC ban tyrwa bad duwai na ka bynta ki jingthmu jong shimet jong ka balang bad ban pan ka jingïarap na ka Mei Bneng, ka kmie jong U Trai bad jong ka balang, ba kan ïasaid na ka bynta ki jingthmu jong ki paid baroh. Ha kane ka video ngin ïohi ïa ki katto katne ki bynta ba kongsan ba la pynlong ha ka New Hill Ladthadlaboh Caroline CMC ha kane ka janmiet ka 29 tarik jong une u bnai Jymmang 2023. To ai ïa kita ki jingpang jong ngi mynta ka sngi, bad to map ïa ngi ki burom jong ngi, kumba ngi map ïa ki jong ngi, bad wat ïa ngi sha ka jingshoi, hynrei to peit ïa ngi na ka jingpang. Khublei ko Maria, ba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, ko Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, ko Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jong ngi. Ka Blei bakhuid. A Blei Kynrad, ngi kyrpad, to ai ha ngi shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah, ka mynsiem bad ka met, ba da ka jingïasah jong ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ban leit ha ka jingsngewsih mynta, ban ïoh da ka jingpynbymjukut, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria, theisotti basuk bam, bam bad ïohsngew mynno mynno ruh, la phah ïa uno uno u klet tylli jong ka jingïap ha pha, ba ka jingïarap jong pha, bad ba ka jingïarap jong pha, ngi ka juk jingshaniah ngi phet sha pha, ko theisotti ki theisotti baroh bad ko Kmie, ngi wan sha pha, ngi ïeng ha ka khmat jong pha, ngi ki nongpop, ko Kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ka ktien jong ngi, hynrei shah shuwa ïa ngi na ka sbun, bad sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiei ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ko Maria, ko nongïarap ki Khristan, ngi aiti ïa ka ktien pha, ngi aiti ïa ka jingmut bad ka jingpyrkhat baroh, ïa ka jingmut bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa ka jingmut bad ka jingkwah baroh, ngi aiti ïa pha, ngi aiti ïa pha, to kdup ngi baroh hapoh ka thapniang jong ka jingsumar sngewbha jong pha, ban ym don ïa ngi mynno mynno ruh, ban ïoh ïa ka jingïeit jong pha, wat la ka jingshon ïa ka jong pha, da ka jingshaniah, wat la ka jingshaniah jong pha, ngi peit ïa ka mynsiem bad ka jingshaniah jong ngi, khnang ba ngin long bit bit jong pha. U Blei u khraw bor bad u isynei, uba la ai ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan, to ai ba ngi ba la ïoh kane ka jingkyrshan, da kane ka jingïada ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, bad ngin jop thiaw ïa u bymman kyrteng ka jingim. Da U Khrist U Trai. Kitab Salm kaba 18. Ka dkhot kaba nyngkong, ba ka mut, to ainguh ïa U Trai naba u long uba bha. Naba ka jingïeit jong u ka neh junom. Ka hymn pyrtuid jong ka CMC ha kane ka janmiet. Nyngkong, pdiang sngewbha ïa U Blai Tre Kynrad, uba da ri da sumar ïa i, uba da ïeit ïa i khamtam ïa ka met ka phad kaba chait kaba khiah ha une u bnai, baroh shi bnai ïong une u bnai May, uba i da pynem burom i ïa kane ka bei bneng kaba maya ka ïong i bad kamjooh leh ka bei ka ïong U Blai. Kaba ar ne ter ne ainguh aidem i ïa U Kynrad uba da pynlum pynlang u i khamtam ne ka janmiet, uba da ïoh i ïalum khlui kam ki khon ïong ka CMC hapoh kane ka ïing ka sem ïong ki para wangaid ïong i, neibynta wow ainguh i chirup wa ki lyngdoh ki ïong i, chirup wa ki khon ïong ka balang ïong ka CMC ïong i, neibynta ka jingïada ka jingïasaid ïong ka bei bneng kaba maya ïong i. Kam wa i da e burom ïa ka khamtam ha une u bnai, baroh shi bnai, ngait skhem ïa ka u ïasaid ka neibynta ka CMC ïong i, neibynta ïong i baroh ki ïing ki sem ki ïong i, ïoh ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingïasaid ka ïong ka. To ar ne ter ngi pdiang burom i khamtam ïa Father Parish Priest ïong i, uba da pynbeit pynsut khamtam ïa kane ka program ha baroh ki balang shnong, ha baroh ki CMC, neibynta wow pynkhreh i ïa kane ka Mass bakhuid, kaba i ong i ka Mass lyngba ka jingïasaid ïong ka bei bneng kaba maya ka ïong i. Khublei shibun Father, ïa sngewbha ïa kane ka janmiet hapoh kane ka CMC ïong i, hapyrdi ka jingpynkham. Balang na ka bynta u Reverend, na ka bynta ba ngi duwai, na ka bynta ka CMC jong ngi. Na ka bynta ngi duwai, na ka bynta ka Mass, ban da balang na ka CMC, ki Reverend, ki Reverend, ki Reverend. Bynta ka sngi ka balang, ka khie, ka sngi burom ka Maria, kmie jong ka balang. Man ba dep ka Pentekost, ka balang, ka balang sdang ka balang, ha ka sngi Pentekost. Bad Blei ka stad ha, ka balang ka stad, ka balang phi long kumto, lem don nongkiar nongda, kam don nongïalam lynti, kam long, te ka balang ka la ong, naduh ka stad ka balang, ba nyngkong jong ka balang ka ong, Maria ka long kmie jong ka balang, nongkup, ka nongkiar, ka nongda, ka nongïalam, ka nongshai, ka nongshai. Amen. Ba tang ka long ka Mass bakhuid, ha ka kyrteng u Trai ka Maria, kmie jong ka balang, ngi baroh ngi long ka balang. Lang ïa pher, ngi long ka balang, ngi long ka riew ka thok jong ka balang, ngi long shi bynta bad ka balang, balang kam lah ban don ma ngi, ma ngi ka long kiwei pat, bad ka balang kam lah lada ngi don bynta kam bynta. Kam lah lada ngi don kum kine ki jingïaid bakla. Ngi kubur ba ngi long ka nongpop, kubur ba ngi leh beit kine ki pop, ngi mynta kumne ngi pan map, ngi rwai, ngi rwai ïa ka ïalam ïa ngi, ngi rwai ïa ki kong ba khuid rwai. khun jong ka balang, ki khun jong ka Maria, ka kynhun bad Jisu. Ka long shi ïing shi sem bad Jisu, la kha ïa ngi da ka baptisma ha ka balang. Kmen kaba ïa la ka ïa la ka ïa ka sem jong ka Kong Sula, ba ai ngi ka ïa ka lad, ka long ka lad, ha ka ïa. Ka ong ka dar ka ïa miet, ka shin, ka na ka da 35 snem, ka jingkhlad i mei jong u, i mei i Kristina Sula. Shi hajar nguh ïa me ko Blei ko Kpa nongbuh nongthaw. Me ba la thaw ïa kiei kiei baroh. Khublei shibun me Jingïeit Maria Theisotti ban long ka kmie u Trai Jisu Khrist. Kmie jong ngi iwei pa iwei bad ka kmie jong ka kynhun balang jong ngi. Ai ba la lah ka jingïalam ka jingïasai lem jong ka. Ka la im pura ïa ka jingkai u Khun jong ka u Jisu Khrist. Blei Trai Kynrad, sngap sngap ka duwai jong ngi, jong nga na ka bynta ki kpa jong me ba don lang mynta ka miet kum ka kynhun balang, kum ki riew shimet, bad kum ki la ki jong ki nongïing nongseng. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, pynlong shisha ïa ngi ki riew dkhot ba im jong ka balang, ki riew dkhot ba im jong Jisu Nongpynim jong ngi. Khublei sngap sngap ka duwai jong nga namar kata na ka bynta jong ki kpa ba la jied. Bad ka duwai kyrpang na ka bynta i mei i Priscilla Sula ba la khot ba la biang ka 35 snem ba la dep. Bad ka Julia Georgina Spasi. Blei Blei Trai Kynrad, to ai ka jingmynsiem ka jingsuk ka bneng. To ai lem ïa ki ban ïasoh bynta lang ban ïa ka jingkyrkhu ka dap. Tang ki duwai jong ki ha ngi. Ki pa ni ki Trai jong ngi Jisu Khrist u Khun jong me. Ma me u ba im bad synshar lem bad Mynsiem Bakhuid. Uwei U Blei junom la junom. Ka jingpule na ka kitab Genesis, ka lynnong ba 3, ka dkhot 9 haduh 14. Hynrei U Trai U Blei u la khot ïa u briew, bad u la ong ha u, haei me don? U la ong, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong me ha ka kper, bad nga la sheptieng. Namar ba nga la lyngkhuid, kumta nga la buri ïa lade. U la ong, mano ba ïathuh ïa me ba me la lyngkhuid? Hato phi la bam na u dieng ba nga la hukum ïa me ban ym bam? U briew u la ong, ka kynthei kaba me la ai kan don bad nga, ka la ai ha nga ïa u soh jong uta u dieng bad nga la bam. Te U Trai U Blei u la ong ha kata ka kynthei, kaei kane ba pha la leh? Kynthei pat ka la ong, u ksing u la shukor ïa nga. Ïing ka sim ha mon jong me, kaba niam da sngewbha. Asma ko khun sha shlur ki ti ti ba nga kren ha phi. Kren lo ïa la ki kut ki kaba ki kut pa. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei. U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Haleluia. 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 U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Khubor Babha katkum u Ïoannis Bakhuid. Sdang hajan ka diengphna u Jisu ka la long ka kmie jong u, ka para jong ka kmie jong u, ka Maria ka tnga u Kleopas, bad ka Maria Magdalena. Jisu haba u ïohi ïa la ka kmie bad ïa u synran uba u ïeit ba ïeng hangta, kumta u la ong ha la ka kmie, "Ha khmih mei, une u khun jong phi." Nangta u la ruh u la ong ha uta u synran, "Ine i mei jong phi." Naduh kata ka por uta u synran u la pdiang ïa ka kum la ka kmie. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ka jinghiar jong U Mynsiem Bakhuid ha kato ka kamra ba haneng, kata ka kamra ba ïalum lang kata, ka Maria, ka khat ki apostol, bad kiwei pat ki Khristan, ki Khristan ba la kong, ki la pynkhreh ban ïa ap ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid, ka jinghiar U Mynsiem Bakhuid kumba ong U Jisu. Wat mih na Jerusalem haduh da wan hiar U Mynsiem Bakhuid. Ka Maria ka la don bad ki synran, te ma ka kaba ai mynsiem ïa ki. Baroh shi katta Jisu don kum nongïalam, sngewsynei, sngewsynei, namar don nongïalam. Hadien ka leit Jisu sha bneng, ka Maria ka synran ïa ka kynhun. Bad ha ka sngi Pentekost nga ong, ka kup history jong ka balang, ba seng ïa ka balang. Hooid, Jisu u la seng ïa ka, u Petrus ha ka por ba dang don bad synran. Pule ka Gospel jong u Mathaios, lynnong 16, khyndai haduh 20. Ki nong mawsiang, halor jong phi ngan tei ka balang. Hynrei officially kum ka kynhun, mynnin ka dei ka sngi kha ka balang, bad ka Maria ka dei ka nongïalam, ka kmie jong. Te namar kata nga ai khublei shi burom bad kmen ïa phi ki kpa U Blei, ba ngi ïarkhie ïa kane ka shi burom ka Maria ka kmie jong ka balang, kmie jong u. Ba na ka Gospel kaba ngi ïohsngew mynta, bad na ka jingpule ba ngi ïohsngew mynta, ngi ïohi ka bynta jong ka Maria. Na ka jinghap pop jong u Adam bad ka Im, U Blei u la jied, u la ong, ïa ka pule ïa ka haduh ba kut, ka 15, 16, U Blei u la ong, ngan sa buh ka jingïashoi na pdeng jong u ksuid ba la pynshoi ka Im bad u Adam ba la ïa pop, ba symbai jong ka un ïuh ïa ka khlieh jong me bad ba lym kyrpad shuh. Kane ka thew ïa ka jingpynbynta ka Maria ha ka kam jingpynim ïa ngi ha ka pyrthei. Ki, Joachim bad ka Anna ki ïoh khun pynduwai Blei. Na ka bynta ki Jiw, ba la ong ka shisha. Na ka bynta ki Jiw ki briew don khun ki ba tim sha tim. Kin phu kin pha ki Jiw, ong pha ki ong pha, ong pha Blei ki ong jai. Ong pha ki. Anna bad Joachim duwai Blei, Blei ai seh ïa ngi khun, ai seh Blei ïa ngi khun. Ki long ki soh nyngkong, u soh nyngkong, ne ka soh nyngkong, ki duwai ka na ka bynta jong ki. Maria ba kha ïa ka. Maria ba sdang ki samla ka ong, ngan aiti ïa ka jingim jong nga na ka bynta U Blei. Na ka bynta ka jingbha, jingpait, ka bun balang. Te ka ha la kane, ka Maria ka long kmie na ka bynta ka bun balang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ki rangbah ki longkmie, ki nongbarmon ba syrhem, bad ka jingsyrhem jong ki kan ai pateng ïa ki khun ki para bangeit, ka dong ka snam ba ngi don. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ngi duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, ki Cardinal, ki Bishop, ki lyngdoh jong ngi, khamtam ïa i Phadar Parish Priest jong ngi iba la ïaleh shitom ban wan ai ïa kane ka Mass bakhuid na ka bynta ba ngin ïoh jingkyrkhu lyngba ka jingïasaid ba don bor jong ka Mei Bniang ba ïeit jong ngi. Namar kata ko Trai, Kynrad, to kyrkhu ïa ki khnang ba kin don borbor hapdeng ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ, khnang ba kin lah ban pynphriang ïa ka khubor babha ka jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Blei Trai Kynrad, sa ma me ki nang ba ki lah ban khie na ka jingpang, ban ïoh ban leit ban trei ban tam ban pynïap ban pynïang ïa ka ïing ka sem jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Duwai kumne ko para ba ka jinglong lang ka jingim ka nguh ka jam U Blei u bun u thaw. Ka burom ïa ka Maria Kmie u Balang, ka long u Blei u hun, ka Kpa U Blei u Kpa baroh. Ko Trai, nga ïa ka kti jong phi, nga bynta jingïaroh baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang baroh jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi ki jingthaw bakor jong me, ngi burom ïa me U Blei nongbun nongthaw, Kpa basbun, Kpa basnei, ïa u Khun jong me Jisu Khrist ba la wan ban hikai ïa ngi, bad ba la ai ïa ngi ka Maria ka kmie jong ngi, bad ka kmie jong iwei pa iwei, khamtam ka kmie jong ka balang. Ai ba la ba salem jong ka, ngin im pura ba ngi ki nongbun u Khun jong ka U Jisu Khrist. La me uba im bad ba synshar junom la junom. Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por shuwa ban shah shitom shah ïap, U Jisu u la shim ïa u kpu ha la ki kti bakhuid. U la wai dem ïa me u kyrkhu la kdiah, bad u la ai ïa ka synran, u ong: Shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba la aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, U Jisu u la shim ïa ka khuri ha la ki kti bakhuid, u la wai dem biang, u la ai ïa ka synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. Leh kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Sha jar nguh ïa me Blei Trai Kynrad ba dang kyrkhu ïa ngi, da ïa im, da ïa koit, da ïa khiah, ba ngi la lah ban poi sha kane ka nguh shi bnai ba khamtam mynta ka miet. Sngewkmen ïa i Syrhem Mynsiem jong ngi, u khot ïa ngi ban kiew. Ta kumne nga khot ïa ngi ban ai ïa Jisu baroh ar ta ka met ka snam. Ka snam ka dei dei dei. Kane ka miet jingkyrkhu, ka miet jingaiei, ka dei pdiang sngewbha sa duwai Jisu. Ha khmih u khun nongmrad jong U Blei, ha khmih une ba kynnoh ki lait ki lait jong ngi. U kmen ban khot ïa ngi sha ka jingkhawai jong u, u kmen ruh ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, ba ïeit ïa ka kmie jong u, ba ïeit ïa u kumjuh. Suk ma ngi ba sa khot ha ka jingkhawai U Trai. Ko Kynrad, sngewbha pdiang ha jingtur ka met ka snam Khrist ka ïa ngi sha ka jingim. Shibun Jisu, bynta ka shikynta tam, naduh u rosari haduh kane ka por, kane ka por, ka por tam ka jong ngi, ka wan sha kane ka nguh ka dem. Ka sneng ka kraw ngi shaphang ka jingim ka Maria, kmie jong ngi, kmie jong me, kmie jong ngi. Bad mynta me synran ïa ngi ka jingwan jong me, ko ka dohnud jong ngi. Nga kyrpad me kyrkhu lem ïa kine ba ïoh bynta ka Mass Bakhuid. Ïa ka jingmut babha jong ki, ka jingangnud ka jingkwah jong ki. Ba ïa ki jingïa ki ksuid ki khrei, kiei kiei ba pynlong ha ka jingmut pyrkhat ïa ka jingim jong ki. Long lem ïa ngi Jisu, long wan pura ki jong me. Ba me ba im bad ba synshar junom la junom. Ngi ki para bangeit, iwei pa iwei ïong kane ka CMC ïong ngi. Ïa U Blei uba dang, u man u Kpa Mynsiem, u man Parish Priest ïong ngi uba da im ïa kane ka Mass ngi janmiet. Ïa U Blei ïa u Chairman ïong ka CMC ïong ngi, uba da im ïa ki ktien pdiang burom. Ïa U Blei ïa ka Kong Chilin Mynso, uba da im, uba da pule ïa ki ktien ïong U Blei. Ïa U Blei ïa kine ki khynnah duwan. Ïa U Blei ïa ki rangbah balang, bei balang. Ïa U Blei.